di Akashvani Shillong ke kubur penpuli di kesan di jana kimat berkongsan juga ke kubur. Aji muncul ke dorbar kabinet jong ke Sarkar Meghalaya harus ke jungtung kam ya ke Chief Secretary ke bala syongtat ke jela Badru Bantit ya ke Yeng ha Bangalore. Dah ke jini trilang bat ke NYKS bat NSS an penlong ke dorbar thoan ke Meghalaya ya ke Viksit Bharat Youth Parliament Arajar Arpusan. Syajid u MDC ka Mohati uba kenjo alang rangthong jong ka VPP kum u Deputy Chairman bethamai jong ka KHEDC bat sedang ki dorbar mangtengka jong ka KHEDC bat JHADC ki khubor ki babnia ka dorbar cabinet jong ka Sarkar Meghalaya nin kasi kal aju menjur bantung kam ya ka Chief Secretary berim ka jela ka Kong Rebecca V Suchang kum ka Chief Information Commissioner CIC bethamai nak bentalai sinem. U Menteri Kabinet jong Sarkar jela uba pol lengdo ula penbena ya ka nikarai kepala sim la ka dorbar Kabinet hadian bawai ke jingelang da ka bapentibru ba ka jing tungkam ya ka Kong Suchang kum ka CIC bethamai kalong hadian ka jing syong type no u IPS officer berim uba H nong plu ubala ino ka kam ha ka khatsau teri unai bing arajar pusau. Ya ubak nong pelu latung kum non-judicial member jong Meghalaya Human Rights Commission hau benai nai luar jong usnem balala. Ka dorbar kabinet jong Sarkar Meghalaya nim kasi kal aju menjeru halor ke jeng temu bantiet ekowe ke Yeng ha Bangalore ya ka baon penlong ya ka kum ke guest house. U Menteri Kabinet ke jela ubak pon do ula batai ba kate ke guest house ke bala temu bantiet kan aja ka sa shipori ki brio na ke jela kata na kabenta ki samla puli. Uba polong do ula kedau syai halo ke jundan kam bandan ya ketika Yeng sa shipor na kadau ba kadong ba Bangalore kade ke we ni ki jaka ke ba ki pat ba ke jela ki julit bha batru hababon na ki samla puli ki lit ben pendep ki jeng puli jong ki yang thi. Susu ba polong do ule yetu ba ki danru ki jeng temu na kalian ke Sarkar bantau ya ke Meghalaya House sa Bangalore. Bat ka jeng pen krek ki dang ya saprang. Hakabede ba ketika guest house kabala yu jeng menjur bantiet uba polong do ula ong ba ka thonghi kalong ban la yarap ye ki jeng jeng samla puli be ki mat hakabayo ya ka jakasa ka ba kamduna dor. Ka yin dorbar thau ai ka Meghalaya da ka jeng trilang bat ka National Service Scheme NSS bat ka Nehru Yuva Kendra Sangathan NYKS kan penong ya ka state round jong ka Viksit Bharat Youth Parliament Arajar Arpusan mentagasngi Halariti International Center for Performing Arts and Culture mau ka siang. Ketika lempung kan plilat kum kerensan ka bala pendet pinbiang na ka mentaki samla ki banadu khat prahdu Arpusan senam kata. Ki nong job ki bah ka kedan ka beningkong ba art ba balai na ka wei pa ka wei ki jela kari kin yo ban leji chimenta ha ka lempung national level ha ka bakin keren halor ka phang ka wei kari ka wei ki election pensuk e ka sanchar pat ba pen klan ye ka jing ki irat pen ti kana ye ka jing ya be ya renti Kaseng New Trap National Youth Movement HNYM hinim kasi kalali ye kendu yu Deputy Commissioner Joko West Khasi District uba Garrett LNS Dykes Bandawa ya kajing pensange Mardor ya kajing Pasir ya kabai boarding electric da ka Meghalaya Power Distribution Corporation Limited MEPDCL hadin bakladan kajing bomhon ya kajing batay ke balayo na ka office jong ka MEPDCL Hanong Stan hak bede ba ki billight ki bala pa se ki pa nong song jong ka West Khasi District u President ka HNYM ule kren bikinong patay kubor hadin kajing let ya kendu ya UDC bat le thu pa UDC ula kren da ka basay ba ka tege jing dawa jong ka HNYM ban pensange Mardor ka jing Pasir ka Bible light kalong ka bamla ban priang bat ba ka jing sir ya ka by boarding daki pat ba kan beteng bet sakmat Henry wat nakata UDC ula kulari ki dukot jong ka HNYM bon ada ka jing tho sa ka MEPDCL halor ka te kamat kani ka kubor ka wan sapi na ka Akashvani Shillong Naka Akashvani Shillong mentang ini beteng biang ye ki kubor ki berang sa.
executive member ubari kmi ya ka kampla tangka jong ka Khasi Hills Autonomous District Council uba sei bor lang warba hnen ka si lo wanra e ka vote on account ka balai pusau point sau klur tangka ha ka sis dang jong ka dorbar mang tangka jong ka KHDC ka vote on account ka balong lai pusau klur sau pusau lak san pusana jan rius pa tangka kan tre kam na du ka siterik ubanai yong hadu ka lai foterik ubanai jeliu executive member ubari kmi ula pentip baya ka mang tengka bapura na kabenta usnem mang tengka arjar arpusan arpun riu on wanra ha ka sen syong darbar ka banbut shushu em ula itu ba ka vote an account ka bala wanra akmat ka darbar ka long na kabenta ban siu ya ka tulop jong ki dukhat ka council ki officer ba kinong tre jong ki tina tre kam ba pher kuntup ru ya kinong yo bai bam temen uba warba ula pentip ba kani ka executive committee ba thamai kan shim ya ka sin jam ban wanra ya ka sinshar khadar ka babha bar ka balaj na ka bamsap ha ki HADC ka dorbar mang tengka ka balai sngi jong ka Giant Hills Autonomous District Council kala sedang nin ka sngi da ka jungwan ra chief executive member CEM ka GHADC uba thombor shiwan ya ka mang tengka ka badunai ka jingdon kam ka balong arspa sanpunyo point arlai klur tengka na ka benta usnem mang tengka arhajar arfusan arfun riu hakmat ka yin darbar usia mula pen ki kam penroi ki barang ya seprang hapo ka Digital India Land Records Modernization Program ha ka ba ka GHDC kla pentri kam ya saus pa arpo atli ki scheme ha ka leng ka East but West Giant Hills Shushu CM ulai thuru ba prapho na kasispa jong ka revised pay area la de plant na ka pisa jong ka council. Uba siwat na kuntu ya baro ki dukhat jong ka GHDC ban ye tre lang rengkat na ka benta ka jingbit jingbiang jong ki pat ba ka Giant Hills da ka bawla pen scam ya ka jingkut jingmut jong ka council ban wanra ya ka sinshar khadar ka babha bar ka bajan bar ka sarkar jilla. MBC kamawati uba nakaseng sign pertai Voice of the People Party VPP uba kanjo alang rangthong ula sya aji klem nong ya aireng persya kumu deputy chairman jong ka Khasi Hills Autonomous District Council KHADC hakasi sedang jong ka dorbar mang tengkanin kesengi chairman ka KHADC uba strong pillar kharjana ula penbena ya kani kejing sya aji jong uba rangthong ban shimti ya kesuki deputy chairman jong ka council klem dadan ki wepat kibani aireng persya EU. Haba ajin kren hadiin kejing syajiat kumu deputy chairman bethamai ka GHDC uba akanjo alang rangthong ulaong baon bat ya kejing long bamisya siliang bat ruban bu renti ki kenduan balabu jong autonomous district rules. Susu ulapan ya kejing kesan ba kejing itrilang na baro ki dukhat jong council na kebenta kejing ya bet ya renti ke darbar. Chief executive member uba syembor lang renja bat kunjuru nong yalam kaliang persya jong ka KHDC uba Tito Starwell Khan kila al kublei uba rangthong halor kani kijing sajit jong ukum deputy chairman jong ka council ka Professor Familin ke marak nen kasi kala shimti ka kamkum ka pro vice chancellor bethamai jong ka North Eastern Hill University nihu tura campus ka marak kadi ka professor bela slam tam hanihu Hakajing pelat kubur bela penit akan nihu la ong badan kajing kmilinti ka babha hapo kajing lambat jing tibet jong ka Professor Familin ke marang bahkan kenti ya kalawe jong ka nihu tura campus hakawi pakaliang ka nihu Shillong campus i Professor Sherwin M. Suo ila shimti ya ka kampro vice chancellor jong ka North Eastern Hill University haka arpo itrik ubnai liber arajar arpusan Kador barat nong po kalapan bena ba katamasa syat sajer kabalong katamasa tanrai baju penlong mana usnem kan nong ha ka arpun dai terik menta ubenai liber ha lum burto. Katu gani ko kubor lakut kabalawan shapina ka Akashvani Shillong.